Bersyukur nakaslem jong unongsan hima. Usembut Menteri Rangba Kejela Oba Prestun Tinsong haba keren halor ke result jong ke election shiteng samoi ha gambigri ke barang sudah mi mentakasngi ke arpu laiterik unaiwing arajar arpu saw uloong baka jing job jong ke mehtab ke badai ke kertong jong ke NPP ke jing job ke badan buram ha ke badai itu ye ke jing it ban jing shania jong ki patba ke gambigri constituency ye ke seng NPP wad hadin bon pau teliki snem ye ke teka seat labat da usalang isang ma ubdeu kertong jong ka seng kongres bat ka jing job jong ka kertong ka seng NPP kapan isi saya ka jing e jong ki pat ba ka gambigre ka dadu ba ka doktor mehtab sang ma kala tambun vote persya ki wei pat ki kertong jong ki wei pat ki seng ubak prestun uloong pemerintah dekat jing job jong ke NPP ka seng kala thau history biang hadin ke election ka beningkong house nem khat khandai spa nyo puar bagi APHLC ka yo ya ke jing bun pat hapo ke yeng bar thau ain de ka bayo hado lai puar teliki seat bat minta ka kenti pat la sakhi bagi NPP ru kala shna ya ke history de ka bayo hado lai puar teliki seat bat ka badai ka seng ka babun pat tam ha ke yeng bar thau ain ka jilla Ubak prestun ulo ong ru balingba kani ke jing la ban yo ye ke jing bon pai kum ka seng kan beteng ban trei shitom bat ya trei lang bat ki wei pat ki paradokot ki badan ha sarkar kum baju long hi ha ki por menshwa Hakaba itu ya ke jing shania ki pada joka Kambigri constituency wat adin daki totally isnet ki ba ya kateka sit laban dau ba saleng dan this time ye kumong pi ba ka parti NPP ki pai ba jong ka tu ka konsorsi ki ai ke jing shania balapura ha ka ba I candidate jong I Dr. Chandi la yo jing jong ka badan burom ba tam ru ka tam ber burom ba saw hajar san spa kan dai po something almost saw hajar terus ba kalong ka ba suntuna ka ba yo mesin na kalian jugi ka parti ka ba ar indai ta Kadang san pu atliki constituency, hakiki san pu atliki police station, out of san pu atliki sau pu kendai teli tangi. Te satang lai teli, te kita lai teli ya share pada TMC, baka kongres kata. Te pi kebangadon ban ong kolong kat ni, ba menta ngila repeat biang ya ke history, jong ka sensar kadahan ya kalau ya. Hakaba day haka election ka banungkong tam makam selami kala jangi khat khandai spa nyukuar ba ka APHLC kayo absolute majority but kayo live who are seat te menta kasni repeat ka history da ka ba ka NPP menta hakane ka tarik ka menta kayo live who are seat te katakan ni ka way ka ba ngakwa ban ong ba ki pai ba jong jela ka ni ai kulei ki ba ki ai kata ka jing shania ka mandi ka ba suntana ha ba ni yo ya ka ni ka jing job ka ba ro te na ka lem jong I ha ka bidei ba ni ka jing yo jong I ka absolute majority ngin tre kam kum ba ju tre ngin nang kam tre shi tom chu bar ka ba ar let's say ngalak kina pin keliru kumno ka jing ade ba ki coalition partners kaniru kum mengila ai ka commitment ngin continue ngin ni tre lang bat jing ki partners kum baju ni tre baro sikata but what nadu kate ka bala depru ngila ai ka commitment ni tre lang till this time also ka commitment jung kalong bagi tre lang ki pi ngatai ngin already pi compare ke election MP habro atli ki konstitusi katura bat ke silong nai compare mentah tang hakan election pelajar ngatai tong ini puli ro ya ka history jong election MP ha bro artli kini ki konsensi ka julong komdo kalau pipet bah lada ha ka konsensi jong amno hapun sela ala ha ka to pornya okala ka reprosi leseng ajo na po MP ngaren tek ngam di sini ngaren tambah ka MLA ajo to te kejing mut jong akalong na ya ka election na kawai election sa kawai election la dengan isu compare kum ta kam dei kam te hakane election MP ngau to bi ka ba jia man hakane ka ba ngi rem pro artli kadau ba kadau san ni kalong ba hakane
kejisya ya lambakla kipat ba ban ong ba ka NPP kade ka BJP kade ka NPP nga i kata bahaya ki atli ki konstitusi kawe ke silong ba ka ba katura hagaba kiya ne wat la ka jing sisa man tu pingi da ka NPP don la ka jong ka constitution ni don la ka jong ka riti trekam ban ni don la ka jong ka ideology then rei tang namar ba ka BJP ka claim set of candidate te da ka judge bali don lang ha ketika NDA ka pelong ba wat u presiden ramba jo ka BJP nang te na daliru u om ba si sen bagim don candidate ka bahahi bangin lek kersan ya ka partner jongi ka betri lang ato dali ha ka kerteng jo ka NPP te kataka jing kerpa nakaliam jong ka BJP anda kapoi sini sejelajo ni kiri translate ko mo ipa kajing translate ko mo ipa kamo kini kiba persya yang kiba persya ke BJP jong ba wanjit ya ka NPP namar ba NPP kamo kajoi ka de BJP kade kata ngatarai ka way ka norim ka ba pelong ba bro arteli ka ni kasip idu hagan ni election MP ka presiden te kata ka de ka point number 1 but number 2 ka bangayo i hangne hasilong pa de kawai pat ka benta kalong ba kani ka jing mi tan ki social media ki ba live hujai live ruski kata ma i kaya lam baklai ki pa ka ka bang adon ka kubor kalong tanawin ka bang kerpat kalong bagi pa kimday ban susngap ba ka social media kade ka kubor kabati kana leni kata kabgi ong ka gospel truth namar baki bampun baki dan dikilawat bah kaya lam pembansa babapra haka jimbot kejing berkan balik ngali ong ta namar ba keji satok ki brio jongi mental di bampun ba ngan an ko sai pitang ya ketu kakam interview police lembah kini ki social media hana batak pek lebih kuat ban pasa kata ka pek wan syangi ngin ai pisahangi ngin seperti kenapa yo kali kata kade misleading kalong kumjuk kumalong hak election MP menagani kalau ada hak abang MP ki kubor ki ba mi ke social media pinpek ba ki bambon nong ring ten ray kapelong yu pai ba lo confuse unget ya kabukum kada dengan ngasu bonong ba ipai ba jongi hak jela me kala bat khampam kan yang hari kasih jeki jongi ni haplong careful ba begin like negatif gay la pi ong hak bide ber election la ne pi ong hak kam ka jam pi ong hak nu kono ka kam ka bang ni isngau ba ni dei banda tikna banda wat jing tik pating ba ru banda pensisa tik pating nang ba kan kono mengilak ni ba betul oh ya ka bang jia pada mentah hak ni kijinjit ya ikan di jongi kijing job ka bru hakam begri ngan ye tho ipi ka de development kata de kijisha namar ba pi nga ka mau ha to por ka bayala election MP i agta ngala poi hang tu po kam kri ngani tho pi mdone kata ka election ka bang ka bang sla mdon ru ngong pi ka ba adu bang na mo nang ta poi dia nga ka election MLA ke jong ka parti jugi mana kan yo akulai ka ba pla kolong bang ong pi kan development kejing sadin kabala jubor kabala ngalai itu kena kata dao kini pai ba joka kambri hakane ka kenti ka bangta kiyo i baki we pat ki konsensi ki ba job ka NPP ki warna ka roi ka pa na kata dao ka pelong yaki ba mentak ka kentiru baki one way ban jit solid pana ka job ka don burong ya ikan di joka parti NPP kenang ba kan tu kini ka roi ka par hapo ka konsensi joki habis dong bitau joki kejing perkret joki kolong ba nila direction sabaro ke district sabaro arteli nama ka election FDC kan long kasi discouncil ba ka jati discouncil tingila pa ka direction sabaro ki district president sabaro ki block president wat shadow ki unit level ru bakin perkret bakin yale ba bakin sedang ban ya room ya bi ban ya pisah ban long meeting haki level kita pera na kemeta
ban peniklan ya ba parti baru bangina ban yo ya ke jinjok ke pedut buro hakan ka election yang disi kebenawan nang ta nak kalian joko state level susuru menta ila buka ya ka direction siya pero isik bakin pa no ru ya kalis jong gitu ki candidate kiba kila recommend la kalong iway la ne Ireland lai bakin pa no siya po ka state election committee agaba Maria yo ya kata kalis nge saya show meeting ban penna ya ka kertek ya ka kertek jong gitu ki kertok ki jong ya ki konstitusi betul ne nah kalian jong ki ka parti how ne bunai ban wan la tingna in declare ka kertek jong ki candidate bro